Ka kinhun yalek kai jong ka Mulang Ialong SC kalalong sendon ka Lahduh Haka junior kun final minta kasni ka nyautrik unailur Haka Limpung Fort u Adelbert lalu Memorial Trophy jong ka Kerdan Third Division Football Tournament aja apusau bala penyaj da ka Wjdsa District Sports Association Jowai Hamadan Kiang nang ba stadium dong mi sni Jowai. Habapai siya ka junior kun final hapding ka Mulang Ialong SC but ka Loomsoiung New Hills kalalong ka bayakhat baha hadu balahap ban pinya kun da ka extra time. Ha ka junior kun ka Mulang Ialong SC kalayo ban thep ya ka Shigol lingba u Richard Har ha ka minute ba khandai phulai jong ka junior kun extra time but de lingba kani ka gol kala Pynliem sendon ya ka Mulang Ialong SC ban long ka nong job jong kani ka Limpung minta usnem. Yaki kusnam shikinong job lasam de ukongsan ma timpang lalu ubediru u presiden ka kur lalu Jowai ha ka jingdon lang u DSO ma ke pasa ki nongket kam ka WJDSA nolor ki weide ki bala shakhot ngobha. Yaka nam top scorer layora da u elat dhar jong ka Mirjai ubala thep hadu shpokol na baro ki jingye kun best goalkeeper layo da u confirm bang na ka Loomsoiung New Hills man of the match layo da u Richard Dhar na ka Mulang Ialong SC but ka nam player of the tournament layo da u Nidaroy muli na ka Mulang Ialong.